Kajingya langjang ka Meghalaya College Teachers Association bat kinong penyat ka North Eastern Hill University Nehu banyakren halor ka National Education Policy kalalong mentakasngi ka khatway tarik unay lur arhajar arpulai katay kajingya lang ka klem long ka basay so Satya Namar u Vice Chancellor ka University u Professor Prabha Shankar Shukla ulakan tat banweng no ya ka notification kabalapan mi hakakhat ar tarik unay tung arhajar arpulai katay ka notification kaday kajing betha ya Baroki College kiba penyeso bat ka Nehu baki day ban pentre kam ya ka National Education Policy bat day ya ka notification baka MCTA kalami syakmat ban persya ka jing kendu bat UBC hapdeng jong UBC ka team ka jong bat ka MCTA kala ja orlong mentakasngi kumbangi ngila respon ya ka jing khot ka jong ka bangilayo na do men Friday tingila wan mentakasngi na do khar arbaje ngile isong ka meeting kala ne hado laikenta duna khania kan soi like kan tang ile ya discuss ki babuan ki points te hendrai na ka banta ga jing tip lang jong phi ki pa ba ki bia pa ki ni ki channel be fer aku abene thu ep ba ka discussion ga jing ekran ka dalong haki artali ki benta halo ki artali ki benta kata ka we ya ka technical aspect kamot ya ka ne ka procedure ya ka komsim ya ka rai komno ban pentri kam ya ka NEP 2020 adu ka ne ka snam ala jaran kulai bat kabar bat ya ki academic issues ha ka bedai bat kane ka implementation ki jing kiba la ban mi na kane ka jing pentrikam ya ka NEP 2020 tika basai ka long ba na kalyang jong ka team jong UBC daladi hi kila admit ba ka don ka technical flow ha ka bedai bat kane ka notification bala pha sa ki colleges ha ka artrik jong July bat na kalyang jong UBC bat ka team ko jong kila admit ba namar bagi don kiba kum kita ki technical flaws ki jing duna ki jing bakla unsa place ya kane ka city unsa place ya kane ka notification ha ka next academic council meeting de hendrai nda habang ye kran pat phile kumno ya kane ka notification ha ba piong ba ka don kum kata ka flow hatu phin withdrawn ya ka notification ya kata pat daladi hiung ngam tre ban withdraw namar ba ki colleges ke laya syafrang bagan ka kus bar uang haru menta mdon weru principal uba ayangi ya ka jingtho lan ne representation bagi mlaban ka kus te ka syai ba UBC uya be bakatu ka notification ka ba ai ditang lada ki principal ki penpau bagi mla un sa withdraw ya ka which ka jing kran kam dei benlong ka takar kom dei mau ber ki principal ki ban rai hande he jing si syai ka long ba ka ditang ka academic council ka ba dia ban kata tinagal yang ka jungi ong bayakane namar bamsim narai da ka academic council ka don ka jing ka kalong bian tinama kata ka daw ngi kwa ai u withdraw bat lara umla ban withdraw ya kata na kalyang jungi rungilong very clear ba nginimla ban withdraw ya kane ka NCM namar nginimla ban comply with something which is illegitimate kaba makiru kila dap agree ya kata ka point number 2 ka bingekran kalong ha ga bedai bat kini ki academic problems ha ka jing pentrikam ya kini ki NEP as ngutu syai bakil ga bon ba ki issues kindon habaya ka syllabus ru hadu mentang em pat don ka ba long pura ngidang don tangi ka first ba second semester ya ki courses ki ba fair ki ba de ban hikai ki nong hikai ki ba kumno thung ki tang hikai ki colleges kin yu anang no kata ka phone bakam ter bar ki we ki jing ju ki khna kita rai discuss ten rei ki ong ya kata te ngi thu ba ki don sisa ki jing ya kata ru kila admin ten rei ki ong accordingly ngila ban ya improve kat ba ki por kinang wan te ya kata ngim de ya kren ai sibun rei ka jing kren ka jungi ka focus ka jungi ha ka meeting kala long bit thik tang ha ka be dei be ka notification kwala ha ka artere July but nagaling ka jungi ni pen kan mau UBC haka bedai baka city ka representation ka bangila ai su haka arpoi trek jong July ka bangila request su ba un withdraw ya ka to notification then rei kumang ong ep ka bottom line hi kalong ba simla tre mun withdraw then rei ula agree pat banra e gani haka next academic council meeting ti ban address ki issues ki jing bakala ki balan problem ka ba he ba bigidon kumno bakin source ka funds bakin seal ya kini kino hikai la ki haban thung hagini ki different departments bagile nang tangi ya kran ro syapang di multidisciplinary MDCs matangi inle kuno ki colleges bodon tang single stream inle kuno ki colleges bodon tang arts and commerce leni arts and science mla ban finshu implement kham da su tho ye jing kidon kino hikai ki colleges bodon inle bet ngin pentri kam bet namar ngi su tho ba ke NEP gade nak beta hard ngirungi suthu te ngitip bagi NEP gari wa bhate
Ngiru na kalyang jong ke MCTA na ka Porsche po ngi jia keren te. Bangi don kam ban pen bahaya gini ki curriculum. Bangi enhance gini ki curriculum ban nam ta ka jing bahaya ki kena, nam ta ka jing don kam ka ba syafrang ki kena. Ngitip ba tang ban yele exam ru, ban yele CUET ru ka bahaya ki kena jing ngi su thu ya kata. Ngi ong ka government tang bakan solve ka problem jong ke CUET centers haki sub district la ni haki district level ru. Ya kata ngin pat yo igno no ka jing shai, jing ban shai. Manta just imagine ngin implement ni kini ke NDP. Kani ki ba kita karaw mo pi kino hikay kim kidon ka tu kaningot kino hikay na po ne huru lanin kidon ki bapen shai bapen suthu bakala ba ngingi no hikay college kilong ki bajaitu ngim tre new MP ngimlong ra kumta la de bingilong kumta ti pisay ngin perkhat na kumta ki khna manta pidi ban suthu ba don ka tu kaningot kino hikay ki bapen suthu bakala syafang ba banginum tre la dangim tre ban implement ki NDP kalong ka jingdo ka bakraw nam ta ki student bakalaway ngi khamong bangi persya te. Please remember that ngi khamong bagi ngi persya. Andai ke silong no ba ngi don hapo ke academic council ke khamyo te. There is no sanction academic council ka khamsim te ya karai. Dari tang kata. But Isar Alphonse sila de prensai hakanu ko benta academic council ka khampat sim me Some of this produce for university kini ke UP. Piki kena tamara de ka third year. Mo ka 6th semester. Kila ban rung shaka first year PG. But kin rung shaka first year PG da ka mdi namar bakila fourth year tang na third year kila aban lek. Makila yo ke degree. Dari ka don kam ki ka long ba ki don kam ban don ka CUET score. Bakin rung ha ka first year PG. Kitu ki bale ka fourth year. Ha ka ni ka FYUP program. Kitu pade kin rung ha ka second year PG. Tika jingkali pade ka bunyi kali benta ka long ni kan. Hapo university. Lada gini ki burung haka first year after the third year PG. Ki habon rung lima ka CUET qualification. Ini ki bandon ka lateral entry kamot ki bandung hak second year. Nomor ki lapendap ka fourth year ru ha UG. Ken haban jalen em ka CET. Ya kata ki klem don juga phang ni. Ti kumno pi pandung gini ki we ka CET kini ki second year bre ken rung kumno gini balon kan ni ka lateral entry ka second year. Nomor ki la bandung hak second year. Ti kenung hak no kelenti. Kita lagi di jingkeli ki bangi keli ke bagai universiti kampat don cuba. Tila ki kimi ki pa ki keli ngi ke company. Kumnung cuba. Kandi kam ka policy ka bangi shanami haki colleges. Kandi ka policy ka bashna haka university haka ban pentri kam ka haki UG undergraduate level. Ti hapo academic council ki ni ki jingkeli ngi lai kren ka bangim pat don ka cuba kundu bangi lapan pen beji ni ki parokai. Ti ndai nak kata kada ko ni ka concern ka jungi ka long. Kumnu kalau wi ki jungi khata ji kan dong.